Haga khat khandai tarik nailar arhaja arpaulai ke HYC Ribhoi District kilalej banjurip ya ka jingtei ka residential school ka bala sateng mental kumba shiposnam hasnong mautari merdan Ribhoi kilapan pawe ka jing benyau halol ka jingpen sateng ka sorkar ban pentri kamno ya ki bakum kitei ki school kat kum ka jing jingtip jong ka seng kum kitei ki jingtei ki don kumba khat khandai tali e haga jala barok ka wei batang hari Ribhoi District ki don hadu lai tali kentup ha mautari merdan ka bahap hapo umsning block Hanong rim senjai ke bahap hapo ke umling blok, bat ke weipat hapo ke jirang blok. Kinong yalam ke HYC Haribhoi ke bakentup yu Presiden HYC Ribhoi District, uba Hercules Suting, u Secretary HYC Ribhoi District, uba Shampang Masharing, kila ong baka sorkar ke daiban pentri kambet di ki residential school, bat kila bu jing keliru balai baka sorkar ke penslam ban pendap, ya ke school, kabana du usnam arhaja khat lai, Kadairu nadu ka sorkar MUA2 balalam khmat dau Dr. Mukul Sangma kum menteri rangba hakate kapor. Ngina kaliang jongka nyu trip yu kusil menta kesngi hilawan sini po nong merdon bahap po karai merdon kajingwan jungi kum kaseng na kaliang jongka Ribhoi District hi kadai hadin bangi layo kijing ujor kijing komplain naki pai ba babun jongka ne kathan kajingwan jungi kalong ban jurip dalade khmat ba ya kaneka resident school ka ba la tei nadu snam arhajar khat arhaja kat lai nadu ka sorkar MUA2 ka ba lalam khmat dau Dr. Mukul Sangma ba hadu kini kisingi ba menta ba ngilai I dalade khmat ba kene ka resident school kalang dangsa pending te kai ka ba ngina kalyang jakum kaseng hi penpau ke jing sokhya namar ngitip ba lada kane ka school layo no ban pendep ya ka layo no ban pli ya ka ki kenyo shibun ki jing mentoi na mata ki pai ba no shisnong jong ne ka than kham tham ha bede ba ka pule ka puthi te mata ka jing sa pending jong ne ka school hone bom nam yo ban pli ka long ka ka jing du nong ka bakrau na mata ki pai ba kham tam ya ki baduna ya ka bio ka kot namar ngi su ba lada ka don ka ne ka school hone ka ajing mentoi shibun ki hajaka bakin dei ki school ki bajangai na kan guys nong jengki hre tada ka la yo no ban pli ka resident school ka long ka jing mentoi ki namar kala panjan shibun ki te na liang jo ka seng hi ngi ken tujur ya ka sarkar ba balai hadu kini kisngi ba hadu kini snap ngi ba menta ba balai ka sarkar kam siam la ban pendap ne ban complete no ya ka ne ka resident school ne ban yo no ban pli no ya ka namar ngi kum ka seng hi ngi angnut ban yo no ban pli ya ka mardor he namar ngi sutu sai ka jing mentoi kam dei tang na mata ki samla play hendai shibu la dayo ban pli ka dei kalong ka jing yo kam yo jamru ya ki kun samla jungi bahagini kisingi banta kadon ka jing keduk kam kerut jam telada pli ka dei kan yo shibun ki samla jungi ki ban apply ki kam tami kam no hikai kita ki badan hapo ni school unta ter te na kalyang jo ka sengi pen pau ka jing sebenyau ba la lai tli ki sorkar hendai ki hem siam la ban pli hoi kumbangi I menta ya kaneka jingtei ki adap la kamuno prapo persen hendai ke ba solongo ba ka sorkar hadu menta ka hem siam la su ban pendep komplit no ka ban yo no ban pli te na kalyang ka seng hi na mata ka jing mentoi ju pai ba ngina chung thai ya kaneka kam na mata kaneka school kumno ban yo ban pli no ka seng hi ka sabudin bat shan ka seng hi kan sali kendu ya minister jong ka education ban pan pau shu ban bu ka jingkeli na kada oyu ba hadu kini gisna bagi pemtam siam lala ban pli ya kaneka reason school hapo kaneka rai mordon